Ke Samla Rifiness Warjri ke badai ke khon jong ba shlurbor kharmandai Hadien baklala ban pendep ban Kiew ye ulum Everest dang hakini ki khendiat tayo baladep kaladap da ke jingkemen ke bakrau namar kalala ban Wanrah ke nam ke Burom ye ke jela Meghalaya ye ke ying ke sem ke kur ke jaj ha ke khatsau terik mentau benai naitung arjar arpusan kelahiar syakasnong lat larem nong spung ban penpau ke Burom ba ke jing Sngew ye ki Kmie jongka namar bada ke jing kershan bat ai mensim jengki kelala ban Kiew ye ulum Everest. Hagani ke sengi lai don lang ki bahi ngesem na kaliang ki kur kharmandai ki belak penkop Burom ru ye ke Samla Rifiness Warjri haga jinge don rengkat usordat jong ke shnong nong spung pelun uba John word bon kharmandai urang ba shnong jong ka lat larem uba Tobias maulong bat ki seng long Kmie ke shnong lat larem ki Kmie ki pa bat ki wei de. Ai mai tu. Malum apa? Siapa? Hano shot. Kena senang kebelapan kaya bat ngar belapan kaya ini Rifiness iblala bat ai ke Burom ya kena senang jongar lese kena senang jong email ipa jongar belapan ka hapo kena lai larem bat ngar Sngew ya ipa ro jonga bat haji long temen ru ringi i bat ke baji long klan i bat long kupa bla sumar lo suker yang nadu barang kena nadu barang nang rit bila sumar penhe pensan yang haduk kat kene ga benta ga bangadon benta Sngew ye ime ipa ibelong ka dolut jonga ngam Sngew benong da kai we par ban ai ka Burom ye ki na makilong ka mensim jonga bat ngam nengkong nga ai ka Sngew yu blai ubelong ublai ubasenda jong i klori bar blai belong senda jonga hamala ka singi hamala klimat ka Burom barakot kama iklori Wanrah ye ka ngasem ye ka jela ye ka khasi jongi bat ye ka snong ka thau ka jonga hapo lai larem nga ai ka Burom barakot ka di show play jongi amen yong ai di kapti bejak ka Burom barakot ka di show play berdon bor tam hor ki gi baro berkata ka di ka jing penpau ka Sngew jonga bat kum jo i hinmen jonga belong ikong belong ikong mai bina kharmandai ibala penbit penbiang ira jingalang ira jing kedolang jongi ira jan ira jaka bat kum jo ngai khublai i mam ibelong i nohikai to SCC bat ibala let's say ibala I semro ya Rifiness ban macha prang ada betul sa prang ira jian ti jongi naka NCC 61 deh nak NCC 61 Shillong ibala yalam la se bala ai jingmur bala ai mensemri bat kum ju i memdali belong i nohikai ju i bat kum ju i bon ki nohikai bada nak NCC ki bala penbit penbiang i Rifiness hadu ban la ban pendep ye jing climate jing i ya ban pendep ye lo ban summit ye lo Everest berkata kali jing ai kublai ngakum upa jing Rifiness Warjri kublai sibun jai hind So comment mo nalala ban Wanrah
Shillong mi kama shwa bangan ni Kiew yulum Everest ro ngalawan ban mi shwa sang ni na bangan ni aku ni kama kijing dwai ni ka kan nang kijing khuru ni lai khuna and no comment bana nai mi kan mandai long waryo Wanrah Burom kan no comment but nganget ro ba nang ni shkhamar ki para ki janga ni ka nei me ka baro he ba ki nang tur shkhamar ki jingle ki jangki yimdei ban kan rande kumbang amat por bangali sa Mount Everest ro ki don ki por bang asngo kumbangan no maramar ba kala jot kala palat handai ngam sham la no mar ba blay ru la don kan na so comment ni ka jing dan kan jong blay but ka kamba ka jong kumbang ngalamat nganda yatho khanai pi ni kadang long ha ka story ki jing le kamba blay ani hadu mentang so ba ngam la kler pi blay ma blay long bastad blay tip ya ka plans ka jong i way tarang yimde ban khuslai ke ege ka ban sawan hi de ban shanya scam ho try but net scam but baro kan de ka jing ya lam ka jong te blay shibun jing welcome ani ka man naman ma lale kan ni te ka man blay shibun ma Itu story kan dia ke ego fi le lang ba shno ma ka jing la ban wan ban dan bin kat dan ki ka pon blay shibun te ke ma Isa standard ba senang bro. Isisten lang ba siya ng bajon. Nasibuan te baro his parang badan ni. Story at the Kiew don't feel no. Pikan mo no pipoy si Jerome. Ki ban shwa bangan Kiew yulum Everest ka jingmat ka jonga ka ladan shwa kala sang hi na po ka training na po ka state naga state pa naga state kidan ki inter unit bangale do ngali naka NCC hi te ngiadan ka selection process na benta ki unit kan na po state te na state ngali ha po Guwahati na Guwahati pa kidagi all seven sisters north east bay te nang turu kidang dan ki khasi ki basha ajit ban present pa ha po Delhi te ha Delhi pa kadai all over state bay all over India and ki don hadu khanyom lucky cadets te ki ba habjet not tang shongwet ban yole Everest te kala long shisha ka ba ki jingya linti ki jonga te ngamsham la randien pat ngai khon be hi namar ba na ka khanyom lak ban yo shongwet ka di shisha ka ba ni ha ba yelong compete para mangi ki khna am turu la nimla ban shu am ta khile ngam fi punjab na ni ha ba yelong compete namar ke ka ba fitmu shisha ba kwa ban len ba kwa ban long ni ha ba ni khon be hi te ka jingdan kan try lo ngala ban poi sha ka thong mo bangala ban shajit ban Kiew Mount Everest hoi baro kita ba Mount Everest sha long ru ba suk ken udan ni ka jing ba ha ru kam kidan gi part mo ki ba di jaka ru te ka jing alin ti jong stay ngi kumbang ngi thoi fi ba bangali pre Everest kadan ka jing thakle hanga ken pre Everest kata te ngadan namar ba kiwi ki state kidan la ka jong idan badi muslim ki hindu kidan la hang tu ba tamba ngani tu khana khanya ka jingmat ki jonga ki kamba oblei hi te porbang tha pala kata ka khli tingal asmo kumba ani nga asmo sir ken ke ban janga marba ni haban I report be shikini kinong hikai ba philong kom lo phisat phiklai ni long haban ye thu be te marba sha jrong lo ba phin shisha be ta ka jingpang phimlong le ken habai ban ye thu te man ka singi I report de chikisa te shwa mangan Kiew forward par ban Kiew shakham shu kham shal lo jang tau pre Everest te kadan jing thakle hatu ka Everest base camp kin mangrang dan te nga smoling ha te hakatu Kmie shop number baki ong bala shine ni haban ye move forward bangin net pa sha advanced base camp katu di hapo pre Everest do buchepi hapo Uttarakhand hang tengah dan te nga kuslai ha number thia baro shmir ngam ya thia ade na kajing thakle ken te nga so si ha tingal le kum lo ang tandam how try ngadan lang itai muslim ngan ong itai muslim nga khalang ong leng ni duai lang and hakata kapor bangya dan lang tu mairi isha long ko ngo te long ni duai lang itu duai lang jang nga duai li jang tamang ye shong ye pandam lang the masan pandam kata kajing duai teng ong ho be bo blame dan ka banga ban habanga khirang step ngala la ban yo thia ba tenga khirang step klam dan kanu kajing thakle tiki kili kino hikai ro kili kino hikai fla long kum no kam dan kata kajing thakle ngala jam and hangta ki ong ya kata ngi ngelit ki shujong lam da de kajing le kam ba jung utrai ngan ong pi hakatu ko ngala sa kan ja sa po be kinom sha shi dai nga bangan ki shujong te
ani kajing le boleh te hadu mentang semua te kadang story te kita hima tinggal semua komen bang lala men kita yo wana te chapo Everest pa te ngasdang na po Everest base camp na po nantu na Everest base ni ya chara ka train kata kadi ka Shillong kadi ka khat lukla po Kathmandu Nepal behi te nang tu pan ya di ka jan an hadu phra hadu kendai kentang haban siya di proses ni kidan ki badai shpau kentang haban ya di proses ni te nang tarang ni da yo res ngab yo res tang sisen namar balai ki alam kini ki sipai ni am haban ko ong ke baki ong ken nada ki ong maki shang haban shang dong ki ya ni haban follow beten ya ka ke baki alam te ni hab ya man ka sikum tu khandai shpau kenta phra khandai kenta ha do da poi Everest base camp te da la poi Everest base camp ki bam san sngi ban poi sha summit te da por bang ya ngin oi pi kidan ki jimot jim khana mar bang la shi ya bi hau tha be yam te ke bang i li be ni i be sarang ba dab be de kilom amnan kono te ga da ya nga I'm see mata da de nga I'm see mata ke ja I'm see jong har ka de na yeng hi wa na mar ba nga per khat shi yeng ong mo bang ngal sule thlir ngam kwa hi bang ngan penda mon poi sa ka thong mo mani Wanrah ka Burom shi mi kha shi mi ien ba sa ka julahi ba ko ba ka ri ro te nga sngau komen bang lala ban poi nga poi sau baje men step ni mi na po camfu nyo baje ndrusteng janmi te ke ka plan ka bakibu ni de ban poi satu sejong be summit ha clear jong ulom san baje te nga pa nga kham step khinja tang la poi sau baje tam te kidan ki dan hi tv khnar ba poi lai tam pan te nga la poi nga tu yimlang hi da ban song slam hajang na ban bale kala de khalong dangerous ke na madra kala de tha